Stang da kabachnai u chain jong phi ha u sao plus hanrio snai ki chain jong phi ai bikin long kham loose kumne sao tali nda la dep sa nyau sa hanrio sao tali hangne nang ta sa nyau sa hanrio tali way ar lies sao san hanrio te kine hanrio tali phin e way ar lies sao san hanrio Pi hau na ubah nyau lada pidon kam bu do stitch marker la nem bu dik sai lang khot kumne lada pisngu shem jing e sa shem uk sai jong phi sashna artli ki double crochet ha kanne artli u double crochet ha tu ka yeng ka nyau chain r sashna biang sa artli ha ka tu ka ju ka yeng kamut phinyo artli ki double crochet chain r artli ki double crochet phinyo ka balong kumne te phin e biang way ar lai pe ho basau way ar lai pe ho basau shna biang ya kan ne ka bangi shna mantan artli ki double crochet artli ki chain artli ki double crochet ha ka ju ka yeng te phin e biang lai tali way ar lai ha basau sa shna biang ya ka tu bangi shna mantan ha du phin da kut kalan ndakut kalany hangne phin sayo salai tali ki yeng way ar lai how tu bukhat do sashna way u double crochet kalany banang kong kala long kumne namanta kalany babut chain lai tali pun phai pe hangne hapdang bangi chna chain ha ki tu ngin chna biang ar tali ki double crochet ar tali ki chain ar tali ki double crochet ha ka tu ka jaka bangi chna chain Bạn ngin pen bot biang I kine brok hoi pe hang tu phishna chain mentan sashna artli ki double crochet artli ki chain artli ki double crochet ban pen kut ya kalain sashna yo double crochet phi kine artli ki yeng way ar pe hajarong tu chain lai shna double crochet ngin yo kumne te phila ban panon kam ya kane ka stitch ban thain pe ine ide I poncho la ne kep khlung Pila bantan ye ki scarf ki muffler pila bantan sweater pila bantan ye ki blouse ye ki sopti ra kane ka stitch takalong ka stitch ka ba itanat bha te ban panbut phin chain biang lai bat phin panbut tang ye kane ka line ka ba mantan hadu phin dayo ya ka jinjrong ka ba phidon kam ma te la da phis ngoyo jiman toy wat klat ban subscribe cha kane ka channel Bat panbut tang ye ka to te ban pankut ya kalan phin le biang u way u double crochet hajrong jong tu chain lai tangkum ne kane ka stitch jongi kala long